Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Baroh ma ngi ngi ngeit, ngi duwai bad ngi ïaid bad U Khrist tang kawei ka jingthmu hapoh jong ngi. Tang na ka bynta ka bneng. Ban shong bam bad U Trai ha bneng. Kane ka dei ka jingthmu jong ka jingim Khristan. Ban shong bam bad U Trai ha bneng, ngi la kylla long ki Khristan. Ngi la pdiang ïa U Jisu bad ngi ngeit ha U Jisu. Bad hangne ngi ïohsngew haba une u briew u kren suk kita ki briew ba shong bam ha bneng, U Jisu u pynshai ïa u. Katkum ka jingong jong une u briew, baroh ki briew kin ïoh shong bam ha bneng. Bad U Jisu u pynshai ha u. Jisu u ong, wat lada baroh ki briew ki thrang ban poi sha bneng, baroh kim lah ban poi lada kim don ka jinglong U Jisu hapoh jong ki. Bad dei na kata ka daw U Jisu u ong shaphang kane ka jingkhawai. Ka jingkhawai ka long ka jingailad ïa ngi iwei pa iwei ban don bad U Khrist. Lyngba ka jingkhawai, lehse don ki nongthoh bakhuid ki ong ba ka jingkhawai ka kdew hangne ka long ka Ïukharist bakhuid, ka jingbam ïa ka doh bad ka jingdih ïa ka snam jong U Khrist, kumba U Jisu u ong ha ka Gospel jong u Ïoannis 6. Jisu u ong, lada phim bam ïa ka doh jong nga bad phim dih ïa ka snam jong nga, phin ym ïoh rung sha ka hima U Blei, sha ka jingim bymjukut. Te halor kane ka phang don ki nongbatai shaphang kane ka jingthoh bakhuid ki ong, kane U Jisu u kren shaphang ka Ïukharist bakhuid. Lada U Jisu u khot ïa nga ïa phi sha kane ka Ïukharist bakhuid. Bad kumjuh ruh ngi lah ban tip, U Jisu u la wan hiar sha kane ka pyrthei ban long Ïukharist bakhuid. Namar kumno u kylla long ka Ïukharist bakhuid? Haba u la shah ïap halor ka diengphna, u la pynpura ïa ka jingtyrwa jong u ban long ka Ïukharist bakhuid ïa ngi. Te kaba mut, ka jingthrang jong ka dohnud Jisu Khrist ka long ba ma nga bad ma phi ngin kylla long shi bynta bad ka Ïukharist bakhuid. Hynrei hangne U Jisu u buh ha khmat jong ngi kawei ka jingma kaba bun ki briew ki ïakynduh bad ki bun ki jingleh jong bun ngut ki briew. Kata ka long ka jingleh sting bad ka jingkheiñ sting bad ka jingbuteng jong ki ban ïoh pdiang ïa U Jisu ha ka Ïukharist bakhuid. Na kata ka daw U Jisu u kren shaphang lai jait ki briew ba la shah kot shah wer na ka bynta ka jingkhawai, hynrei ki la kyntait namar bun ki daw. Lehse kim pat don ka jingshemphang ha ki ban pdiang ïa kata ka jingkhot. Lehse kim pat don ka jingsngewthuh ba pura hapoh jong ki, bad lait noh kane ka jingkhawai kaba U Jisu u tyrwa, kim lah ban pynjanai ïa ki kam jong ki. Pynban ki la ai, ki la pynkordor ne ki la kheiñ kordor ïa ki kam kaba ki dei ban pyndep ban ïa ka jingkhawai kaba U Trai u la khot ïa ki. Ki la ong ngim lap por shuh namar ngi bun kam palat, kumba leh bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta. Haba U Blei u khot ïa ngi, haba U Jisu u khot ïa ngi, ngi ong kine ki kam ngim pat dep, kumno pat ngin wan na ka bynta ka jingkhawai. Te na ka bynta jong ki, ki kam kiba ki leh ki long kam kordor ban ïa ka jingkhawai kaba U Trai u tyrwa ha ki. Kane ka long ka jingbakla bun ki briew. Namar balei? Kim pat sngewthuh khlem kane ka jingkhawai kim lah ban leh kita ki kam. Khlem kane ka jingkhawai kam myntoi ban don ki ïing ki sem. Khlem kane ka jingkhawai kam myntoi ban shong lok. Hynrei bun ki briew ki leh mar kompong mynta. Bun ki briew ki jied ban shong lok khlem sakrament. Te ki kyntait ha kajuh ka por ïa ka jingkhawai kumba leh ïa kine ki briew ha ka gospel mynta ka sngi. Uwei u la ong nga dang shu dep shongkha shongman te ngam lah ban wan shuh. Te kane ka long kajuh na ka bynta bun ki khun samla mynta. Bun ki khun samla kiba shitrhem, haba ki ïakynduh ki paralok ki samla, ki rai ban shong lok, bad ki ong kajuh ka por wat lada kim ong ruh, ngi ngim lah wan shuh, namar ngi dang shu dep shong lok. Ngi la dang shu dep shongkha shongman. Te namar ba ngi la shongkha shongman, mynta ngi sngewthuh ngim pat long kiba bit dor ban wan sha ka jingkhawai. Kane ka dei ka jingma kaba bun ki khun jong ngi ki ngat. Bad ha kajuh ka por don ruh kiwei ki ong ngi don ki masi, ngi don ki masi lur, ngi dei ban pyrshang ïa ki. Te lada ki kwah ban pyrshang ne ki don, lada ki donkam ïa ka bor bad ka sap ban pyrshang ïa ki masi lur, ki donkam ban wan shuwa ïa ka jingkhawai. Ha kajuh ka dur ïa ki lyngkha baroh. Phi donkam kane ka bor ban leh kine ki kam. Hynrei ngi pat ngi pyrshang ban leh kine ki kam da kaba kiar na ka jingkhawai. Kane ka long ka jingma kaba bun ki Khristan ki ïaid lyngba. Nangta U Blei u leh leh kumno, U Trai u leh leh kumno, u la kyntait noh kito ki briew. Shisien ko hynmen ko para, da ka jingbieit jong ngi ngi kyntait ïa ka Ïukharist bakhuid bad ka jingtyrwa jong U Blei ban don baduh ha ka jingkhawai jong u, un sa kyntait ïa ngi ruh. Khlem ka jinglong jong U Jisu, khlem ka bor jong U Jisu, khlem ka jingïeit jong U Jisu, khlem ka jingkyrkhu jong U Jisu, lada ngi pyrshang ban treh kino kino ki kam, ngi treh bad ngi im ha ka jingma. Na kata ka daw U Trai u la ong kumno, khie leit sha ki ïew, khot bad wer ïa ki briew ba dkhot, kiba matlah, kiba im hapdeng ki jingma babun jait, kiba dkhot. Kata ka mut kine ki briew kim pat biang shisha ban don lang bad U Trai, hynrei U Trai u dang ai ha ki kata ka bor. Ym dei ma ngi ngi don ka bor. Bun na pdeng jong ngi ka jingma ka long ngi pynlong U Blei ïalade. Bun na pdeng jong ngi ngi kyntiew burom ïalade. Da ka jingshisha U Blei u dei ban kyntiew burom. Ban sngewthuh ïa kane ngi lah ban peit na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Philippi kaba ngi la puson mynta. Ka kren kumno, U Jisu u la pynsuda ïalade, u la pynrit ïalade, u la kylla long mraw, bad u la kohnguh ïa U Blei ban ïoh bor na u. Kane ka jinglong ka duna ha bun ki Khristan mynta. Ngim ju pynsuda ïalade, ngim ju pynrit ïalade, ngim ju pynlong mraw ïalade na ka bynta U Khrist. Ngim ju kohnguh ïalade, ngim ju shah ïa kiei kiei baroh kaba U Trai u tyrwa ha ngi. Lada ngim treh ban ïaid lyngba kane ka jinglong, kane ka long ka jinglong jong U Khrist, ngin ym lah ban ïoh burom. Hynrei bun ki briew pat ki kyntiew burom ïalade. Ka ktien U Blei ka ong, haba U Jisu u la leh kumne, U Blei u la kyntiew burom ïa u. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh shai kdar. Ngim lah ban rah ïalade shajrong. Hynrei U Blei u dei ban ïarap ïa ngi da ka jingaiei jong u ban rah shajrong. U dei U Blei u kyntiew burom ïa ngi. Hynrei kaei ka jingma mynta, bun ki briew ki pynlong ïalade U Blei. Kumba leh kine ki lai ngut. Ki la ong, ki long U Blei jong ki masi, ki long U Blei jong kita ki lyngkha, ki long U Blei jong kata ka jingshongkha shongman, te ngim don, ngim lah ban wan shuh. Kane ka long ka jingma kumba la jia ha ki Jiw haba ki la kyntait kane ka jingkhot. Mynta ruh, ngi ruh ngi bud tyneng ïa ka nuksa jingim jong ki Jiw ban ïa ka nuksa jingim jong U Khrist ha ka jingim jong ngi. Lada ngi kyntait shi kyntait ïa kane ka jingkhot jong U Jisu, ngi im ha ka jingma bad ngin babe, ngin sngewsih, namar U Jisu un kyntait ïa ngi bad un jied ïa kiba duna bad un kyntiew burom ïa ki. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ban rah kane ka jingsngewthuh ha ngi, ba ngin ym kyntait ïa ka jingkhot jong me, ba ngin ïaid ryngkat bad me, ba ngin shong bam ryngkat bad me man ka khyllipmat. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.